ngas ngau iet ngas ngau burom ya piway ki Balaiwan siya kani ka healing festival ngilapan kre kani ka festival but ka festival kada ka jing khawai but lada ngilapan kre ka jing khawai lada mdan bawan nganget ka man siam jungi kan pang kan snusi dai nga ai ngu yu play ngas ngau iet ya pi ko bangalaong apa filio snow bakadan ka jing khawai Bran filawan ban mare ban ya don bentalang bat ngi hakane kesngi hakane ke jing khawai ya ka bol tra ula pen kre na ka menta ka jongi amen ngin ai jing tak pti nam ta yala di bat kalong kum taru kum manga juong bol tra ru pen kre ya ka jing khawai na ka menta jongi wei pi wei bat aba ula pen kre ladam don balet ngangai utrain snosi wong ngan lech ban pen kre ke jaka na mta jong pi wei ngan lech no ban pen kre ke jaka bandang ala dep ngan sawan shau ye pi bah kata ke jaka ke banga ngadon hang taru pin don bat nga kanu na preng ju fi kwa ban lech kata ke jaka ke bol try la pen kre pi hallelujah you roi try hallelujah kanu na preng jong fi along ready ban lech ta along ready ani tang khandiat Ulang benut di kepertai na, mana na? Kadang kau tinggal rumah kau bohong. Lano menwan kau try, lano menwan kau buat udah ubriu, lano kadang ubriu kau belapen krek, ya kejengwan kau jong try. Bat kadang kau tangan ngej piwan sekarang ke festival sekarang ke sengi. Bafin yo bandrung sekarang ke festival kau bakrau lagi bakrau tam. Ya kau try belapen krek nak kau tajongi way piway. Ngej. Haba filawan na ganega festival. Onom dan weiru ubriu uban mi na ganega festival. Uban mi tli na ganega festival. Andre unlong ubriu. Pin long gibriu. Kibalapen kre. Na kabanta kata ka festival. Kaba kraw na kiba kraw tam. Ya kaba utray ulapen kre na kabanta jong aba jong fi. Amen. Ubriu bakumno try. Undu ya kata kajing kawai. Klaju mundur ubriu bakumno undu ita kajing kawai. Kat banganang syong hang ni utrai wong kibriu ki bamatla kibriu ki bakelut kibriu ki bamdan donut kinom la bandrung syaka festival ke jonga kidai ki bapop ki bamatla kidai ki bapop ki bakelut kidai ki bapop ki bamdan donut kilong ki bapop kita kinom la bandrung syaka festival ya ka bangang ala pen kre na benta jongki Kanu nam pen jengfi pidan kiskor aku aban I kikti. Amen. Kibriu kibamdan ya ka khamat ka baganjaman sim. Kibriu kibamdan ya ka skor ka baganjaman sim. Kibriu kibamdan ya ka donut ka baganjaman sim. Kinom la bandrung syaka hima ka jong blai. Ngasngungu yu blai ka bangadang puli kani ka bentang na ka ktien ka jong blai ka bakta bahai nga kat bangadang puli nga yam ban perkat ya kani ka bentang. Bat kita kalong, now Lukas kalong nong basan, ka Bible kiya thu ka ong kumni ka dekhot ka baningkong terter, kala jati, kat bau tau patba ulayatur, syau ya ka ban yo snow ya ka ktinu belai, bauhi uyeng harut kapung Genesaret, bat ulayo I artli kiling ki bayeng harut kata kapung, Henry ki nong tong do akha kilala mi no anaki. Bat kidang ya saj ya laki jar. Tiu lakiu hakaway na kita kiling. Kabalong kajong usimon. Bat ulaong ya u banyat no kendiat na rengkau. Haba ula syong ti. Ula hikai ya kita kipat ba. Nalor kata kiling. Anda kum tahu lawai no ya kaban kren ulaong usimon. Tu nyat no. Syaka bajiliu tu penhiaru ia laki jar jong pi bandup ngat usiman ulaya tu bulaong ko kenrat ngilaya le sitom baro simit ti ai ruam ngim simlangat henrei namar kaktin jong me ngan penhiar ia gijar mudur ia gani kajingjia Ujisu ulej sa Genesaret. Ulej ban layo, ban yalap, yaga gospel.
Kipat ba aki babon ki bot yau Jisu. Kipat ba aki babon ki mare dan na preng jong ki le se. Ki syukwa ban pet bo Jisu ubalong kumno. Uba bahabriu na, uba riu sneu na. Uba jelun, uba lempun, uba sendam na. Ni uba sendam na. Uba yong na. Uba li na. Uba sengat na. Uba reka na. Dan kibaw syuan ban pet na marlesi kila jio snow siapangu Jisu. Kikuha ban pet yate ya let no. Jisu dang samla tu kapor. Pamju bana siapangu Jisu. Yate yo kumnure. Kisyuan ban pet. Kidan lesi ki thai samla ki ba syuan ban pet yo Jisu. Kidan ru ki ba syukwa ban wan lorni. Jayu ni. Dan bayo kamba nem dan ne bayo kamba. Kisyuan ban lorni. Dan ki weipat ki bawan namar ki ju asngo ba Jisu jule. Moi ki kamba ki bakrau ki ongin syuan ban yo jing mentoy. Ban yo jing ban kiak ni bangalak matla palat. Ngan yo pet no temo ngan yo le pop no bangalak malak pelat yo pet pornografi no kikwa ban yo jing pen kia ban yo ban enjoy ya ka jing em ka jongki dko uan ban yo jing pen kia namar umla ban ya mare lang bat kita ki ba mare syaka pop ukwa jing pen kia ban le lang syata lagi jong ki jing don kam ki wan am ban yo Jisu Nrei ban yo ya ke jingker ku na u Jisu. Kuan pek samlar gitu hi. Wan pek lorni gitu hi. Piskwa jing mentoy gitu hi. Pai ba tu mo kam pai ba te. Ka kam pai ba te. Ka ba balat. Nomor baro kidon laga jong ke jabing. Kidon laga jong ke jinglong. Mla atip. Mla snu thu. Laga jong. Ujisu ya lap. Hakata ke cakakat baudang ya lap. Bat ba te ani kinang tur. Ujisu anam kan riak. Syadu lapoi sya Bat ba ap syasa. Jisu. Dan ki bersyukwa ban ketak you. Dan ki bersyukwa ban pendai you. Ban syu selut you. Laga jong ke jingkwa. Jisu, wah ban ken riak kat banang yalap. Hadu bom langsyo ban yalap nerengkau la poi sya le no. Pat bat kam pat bat bong pi. Pat bat ken snap you Jisu. Uya nyombet. Hadu bau Jisu msu langsyo. Wong ban yalap ini pat bat sibet la sayo tan ne. Hadu ba, langsyo ni kamah. Kieu no negeliang dah. Kumtawi arli giling ki batli badulah kieu ha giling ke jong Petros ukieu ha giling jong no ulas jang man yalap hangta u Petros udan hangta baru Petros ulayu usat iki jar ki batli ki jong usat yang tak jar ke jong ses bersimit tong dok ha ni kawe dok thli dok khlam ngat Kakiyaw cungat kan ongkom no sibit. Mar Petros don lok mo. Don ro kakiyaw. Sibit la perkat la lecieng kakiyaw ong ko persa pila ora dok ha. Petros nong ni ko kiyaw. Wan num dukha. Ngam don dok ha wan num dukha. La perkat dengan ai bam kum no iki kon. Kumnungan ne namar ka jar ka jong ka tli ha ka tagasngi kat baudang sat angta usngap ye ka kubor ka bautrai uya lap ha ka tagajaka usngap usat ye ka jar ka wi ka skor ka jong ka dang snap ye ka jikai ka wei ka man sim chu ka dang le chi ka jing susi kat baunang snap Celang karung kaketian ka jong belah u. Kaklamrung tang hajabiang ha. Celang piau. Syadonot. Badayang taba
u Petros u itu bau Yesu u daiway u itu dai yang tahu ong ini ki kentien kad khot ka basan ong u Simon u le thu bu la ong master go kan rat wong go kan rat ngam tip kanongut hakitu patba kiba itu bau Yesu dai kan rat ngam tip kanongut kiba pediang bau Yesu dai kan rat kano na kita ki breu ki benan ta ki itu ni ki pediang ki snow to ki recognize bau Yesu dai kan rat henrei ngas snow to igen ka way bau Yesu ulayo I ka donut ka jong Petros na kita ki hajar ki bedan hang ta u Yesu klem jit ya ka kong deng ni u ba na u jit i ba Petrus balai namar ba Petros u itu bau Yesu u daiwe nganget u Petros umpat ju snow menoi ka kubor umpat ju I meno ya u Yesu henry ha ka klip mat ka banengkong ha ka chia kendo ka banengkong ula snow to plang u ne u dai u era usnow to bau Yesu dai tang u ordinary man dai tang u real madan plang u dai u kan rat kawas ngusi gini ngi nga ong mene ngila ju your snow but your snow dan skor pat yo I tang bam yo I pat your snow hendak ka sakut tang hajabing kamrung sya donut kejela Meghalaya kalau yo ega gospel mentala ars pak senam duna henry kat bayat surum seneng pat ngayo I yagi ki be segment yagi ki basnosi I pastor Arvin ni nang yathu basha ta spot Delhi I ong yata away perlok ji ongangan lech spot Shillong utau perlok ab Shillong jara ongam Shillong jarau Are bah Shillong tu yang na Christian state pastor yang hoat kedai ke Christian state are hum sunau udhar mein daru tu bahut pite yo ya ka naam Christian state tang ba yo ro ka naam bagi diginong di sudah mensyang la yo sengut ke kubor basmu komik hana yang pastor nala pen kala kerteng khana para apan kala kerteng hoi lapan kala kerteng, angkum no pa lai kerteng mentah. Mendai syuk khana para, la dei ka pina para. Doang store sudah teh. Kam dei syuk khana la dei pina. Kanam ka bakumno. Lening ibu yu Yesu bakumno ga jing im ga jongi. Kini ki pat ba nganget mendai tang kani ka sin kilabut you try Henry Kim Shim la itu you try bau dei we. Kim Shim lai itu bau Yesu dai kan rat henry Petras sabul yo snow ka sin ka banengkong habau Yesu keren badu Shim long ba Yesu kulamang ko ba Yesu wong kan rat ka chinget ka chong u kalarung sya ka mensim bat ulayo I de ki chong ki khamat pleng u Yesu dai tangu riu madan udai kan rat nganget kum ngala ong pi menne ni pelong kanang ingin ke Jesang Healing Festival kadau galong bangim kwa bawairu bawan rung siya ke Healing Festival un mi thali nang ne klem de itu yo Yesu kumukan rat amen pikwa na man itu yo Yesu kumukan rat daman chu itu na uni malik chonga tang ba dayo na dien tesi iti malik ka julong kumta ka Bible kaong ngin pulino Matias kalnong ka bakhalai ka khot khat san ka ongkom ni ka ktin ka jong blai nabaka donot kini ki breu kalarben bat kila snokya da lagi skor bat kila kaprip ya lagi khmat yo bakin yo I da lagi khmat bat bakin yo snow da lagi skor bat bakin yo I snow thu da lagi donot bat bakin yo ban kala bat bangan yo pen khya ru yaki Uang bakin dah snow tu te,
Bakin yok snow, bakin dah snow tu, bagan yok ban pen kia ya ki. Andai ka kien ke jom play ka on ki don ki kmat kim yu ki don ki score kim yok snow. La pen reben ya kata ka donut ke jom ki, kala reben tan namar babalai. Bas sarong bas snow biang banga. Layu ngalak pediang yu Jisu, ngalet jeseng man lagatayo. Kat yu Jisu atrai. Kenrat. Tang baka kampat da kongpong sudah. Nganget pilewan sing ni kejaka ngamong ba pilong kumta. Hendrai nganget lada pilong kumta. Pin pai su terai ban pediang yu kum ukan rat ke jing im ke jokfi. Ngas tenat ni kan tian Petrus ong. Ko kan rat master. Kanong nak pedang jongi ong yu Jisu melong ukan rat jonga. Ke Babel kia tu bau Petrus udan igi jar ki batli. Pitip na mangi ide gi breu ki bakumno. Ide gi breu ki batli. Ki bakumno? Ki bashran. Ki breu ki bashran. Ki breu ki bamdanayay. Ki breu ki batli. Ki balong tang kumusenti bat kumul a. Ki balong kum tau jingtung mentau dan la shai dan shu. Ngi dan ayu. Ngem dan ayay ruam. U Petrus usngo tu, but om tang bagi degi jar jong ki teli, usngo tu wat dia katakan mensim jong kalong ka bateli, nyamar ulang u bateli. Udah playa kata hadin. Ba ulang u bateli. Uang alang unang pop titrai. U Jisu na pedeng jong ki degi hajar ki bon man snap ya ka kubor ka jong u jiet tang yu Petrus hagada ka sngi. U jiet ya u Petrus nengkong Namaru Petrus ula itu bau Jisu deu U Jisu la pan ni galing jong Petrus bau Petrus ula ai kata galing ka jong kalong tik hagatu ka por ka bau Jisu ya kendo ngene ka nong Samaria uong ko ka brio ai yang ngabandi kene ka brio ko kum no me u Jiu me pan nanga U Jisu pan ong ai bangasngo ngene ka sngi upan ni ka mensim ka jong pi upan ni ka jingim ka jong pi ong ai se kon ai se bangan yo ban penon kam ya pi ai yang ni ka ling ka balong ka jingim ka jong pi ai lut hanga bangan yo ban yeng haka bangan yo ban penon kam yang ni ka ling ka jong pi utrai kwa ban penon kam ni ka jingim ka jong pi wei Compare bangin si ong long Kristan ladang yem day ban yalap yu Jesus Christ habang iya churum seneng habaki breu ki pet yangi ladak kimi yu Jesus ka jingim ka jongi ka bamut hi kata ka jing pla jongi ka long ka bathala thalen kumnungi let kumnungi ya kumnungi kren kumnungi im hatongi im mo ka jingim habaki breu ki pet ginong nga itenat te Ani kerom keren ni ubriu kaper. Ani kerom keren jong ni kakong kaper. Ani kerom keren jong ini samla kaper. Balik kaper. Kadang namar bo udan uken rat. Haga jing im ka jongki. Pidan am uken rat. Kaktin ka jong blai ka ong to nget outrai. Dalaka donut baro mdei dalaka jabieng baro. Siapang Jisu ni jabieng am labun palat. Ngitip lut siapang jong u. Tambah dan pat hang ni. Tunget outrai dalaka donut bara but what shania alaka jong ka jing sempang what shania tang hang ni jabing ka jong pi ya ka ai ka pi tip sapang u Jisu. Ndoi to ai bau Jisu rong ha ka donut jong pi. Ai bau lau kan rat man kan rat. Pi penrit ila dia kamat jong u. Kan rat. Master. Balau pi ong kum ta pi so tu ila dia. Pi long syapatrai. Pi long ti syatabian. Pi long ai ro amu breu batli. Ngasong tu ila dia. Ngam long ai ro am. Utrai. Uong. Yo Petrus. Haba ulo i bakataka ling ga jo. Bau yo i kalong thli mdondok kha upait sagijar ki long thli. Upay sa ikamin sim ka yung Petros kalong theli u Jisu ang andaw ladap yalap o ang tukiyo hagatagaliyeng bawla ang tunyat no kandiat sarangko wala nget ya kata bawla syong lo tap hadin ladap keren ni kita kikitin hadin wala yalap ikata kagjinyalap ong tunyat no
siya ka ba jeliw. Yat no, Petros, siya ka ba kam jeliw. Nani jabiyeng ngihaban niat no kam jeliw, ban rung siya kadil gajongi. Siya ka download jongi. Siya ka mansiyem gajongi. Umday, bangin sudan head knowledge na kaman tahu try. Dan kibriu ki papuli ya kaktin jong play ki puli lendet tambah kim sung tho pat ya kaktin ga jong play. Kam dan jingmat. Baca tip ki Bible verse hendrai ngingim sung tho pat ya kita ki ktin ki mot ayu ki briu ki wan man snap ki la snap ya ta ka kubor kim sung tho ya ta ka kubor u Petras u song ta u sung tho bau Jesu dei wei dayang ta bau Jesu ong Petras. Ya ingin yang nyat no akan keling sekala kam jeliu. Utrai ukwa ban nyat ya pi sekala kam jeliu. Nganget pilawan sini healing festival utrai ong ya pi ko ba ko kong ko kun jonga. Tongin ya yat no sekala kam jeliu pi nyat no sekala kam jeliu. Hatu vila ju song ban perkat jeliu sepang ublay. Hatu vila ju song ban perkat jeliu sepang kajing it kajong uyapi. Bun sien habang ngarwai lani habang akren. Ban kan mau ya kajing it kajong u Jesu. Ki jauh ki umat. Teng along kumbayam bat. Ring ngamla ban set ki umat. Ban kan mau ban snow tho. Dan way pat bala it yang ubala it palat yang ray tahu kan rat jong oh Jesus Christ pisung thu na me ka jing it ki jong trai ong kon ngiat no siya bakam jeliu wanum sa tang harengko bon ki kristan rengko terkong rau harengko ray ong ngiat no siya bakam jeliu mdai tang haba jendong ru ray ngiat siya bakam jeliu ka Bible ki atho da fi pulin Ezekiel ka sau pu nyau ka kren ba ukot uta ban yat siya bakam jeliu ki ki lapoi ha ka ki mat sola ong yat siya bakam jeliu poi ki khot siu yat siya bakam jeliu ki poi sengka yat siya bakam jeliu hadu ban ngam no asendan ha ka duriau ha ka wa utrai ukot yangi bagin ngam siya bakam jeliuตัวไอ้บ่ฟินมีนั่งนี่พินช่องประคัดบันงำสิกับคำเฉลียวกันโนตรายอีกอย่าพี่ได้ตั้งวิชอง I love you บนกิสัมลากิชาเช็ดหากันนี่กับปอร์นามาทา Facebook กิอง I love you ตั้งวิชอง I love you ดอกนูดละกันเดะมันนินกันดังอี Facebook งาสุสมรุขีฮะนะละบุกจริงมาหามันตากูกินไทยkalong pop ya pina ban le make up num ta na ka sarkar kala ban le make up ong num le make up namar bahadur pop Facebook ni kum kapuri belai dala ikendu upan ani stemau syat ki guys ki bakwa lalot leng baka Facebook kadon ka jing syukur handai ngakwa banong ipi u Jesu cu syukur ngi abu ong ait u ait palat ipi Amen. Lada it pinum yo aru ikan galat. Pinum la ban yo sngoru ikak tien ke jong blai sa sisian pat le se mene sha pinwan pila dep yap halenti. Utrai it ngi do kata upentut ya ke jingwan ke jong uru. Lada utrai uan unyo i babon kenya leniar kenya pan ma ba kata ka poro trai ma jisung lakut pi kenya la biang. Ya kertat ma pintu. Kenya create beniat. Kenya dat beniat. Kaktiin ke jong blay kala maha melupai ke bakum kita ke Bible ke anggum ni ki kita ki bonom yo let ha ke hima ke jong blay ke Bible ke ang navi puli ke city bendeng kong si koren ke lenong ke ben riu ke dekat ke ba kendai ter ke ang ne phim tip kita ki bam hok ki nom yo ke hima blay ti wat sha abo an chukor no ya pi ki biakai ken thai Kibaya kai kan thei, kiai kita ibi kai kan thei, kibaya persang ya ki kan thei, kum ke juti ha pulis bajar kan thei, ngakwa benang ipi ko ki samla kan thei, warai lat bagi sinrang kin persang ipi, namar phim day ke juti ha pulis bajar, amen, pidai kiai, kibagordor jong utrai.
Ngaju ngene, ngai kenduk itu we priam tu ngi, bopli la buat. Ngapitip ikador ke jongpi. Hamtip. Wong ikador ke jongpi ong lada pelang no ini ke spa baro jong ke pertai. Ki siar ki rupa, ki jingdon jingem ki malunai baro jong ke pertai. Pelang ya kata penlum lang si jaka. Kata kampat la bantiet dia pi. Wong kum tase. Ai sana mama, ong aha mama. Wong ngame merem dora do kata-kata balai meditat yala dia tang si spa san po men tiet di basau men di buat kum ni teng di pogo spo tengka. Wong ada ubreu bastat utip ya kador jan ke yeng nak menta ka kiat udi no kata hatum de ubreu babiet bandin atau spo tengka na tang si spa san po tengka. Wah, pagol admi he. Kadai kata aku abang ngifi. Kebabel kesneng ni kong. Kita kibiakai kentai. Kibayamani belai thala. Bukan sin yong ba. Ngim don belai thala. Hanre mdai tam ngimani itu belai thau. Hanre gidon ki belai bingia thau hi ke jingim ke jungi. Seperkat hi la de. Ki belai ke bakomno kita bagi ngia thau hi. Kibaklim. Nalor ke tengah ke bagi gidon. Kidang ikwa apat ya ke tengah jung paramarjan. Balkan ni hasilong kaya bahamenta. Dang ya tu gi babun. Kiong le ayu ne bu ya ka mistress. Bu ya ka mistress msudap te teng kalok lajong. Bakangar palat. Basungu hansom palat. Sukun thair ka babiet mar badon pisa dep catu. Tip badai ulok jugwe ya. Aya jane do. Tang ba biang ba pen biang ini. Le ayu. Biang mat. Kelim nalor katengah lajong layo snow teu jisu layalap layo snow ika ketien ke jong belai nadu khpo ke kemi layo snow hanrai kam sim la rung syado not ka sakut tangah jabing yo snow tambah kelut yo i tambah matla kiba kelim lemne kiba rang long kentai kirang kiba long kentai pitip kiong ba ka society ke jongi ka haban pediang yangi namar ngade guy tam ngade girl pat are baba pediang gumno ya pi habayala diru pi mlak ban pediang ba pi day usinrang piong I'm not a guy I'm a girl tapi yala dir pi pediang de ngin pediang gumno ka kentai ru kade ka kentai tang bagale boy pat mentada miet le ka bon palat kani ka bor juga jingdum ka tredo kata-kata Hasilong, mentu kami ngidang wan napok jawai, arba jemen step, kihar kita kemni napok kali, kihar na wei ke kali, nak wei ke taksi, arba jemen step kia besar wei ke taksi, kajinya kamai miet, kisenrang, kibalek girl, syashat buan hau senrang ha, cingi babriu tu depan, kamat ke, kayak juga ni miet. Tapi tak kesenrang leng. Kebabel. Kong. Lemne kibarang long kentai. Lemne kibiyale sangsi para senrang. Kaktiin ke jomblai ka kang persya ya kani ladangi la pediang ni utrai. La pilih snow ya kaktiin ke jomblai. Pediang ni utrai om tangha ka donut. Kaktiin ke jomblai kong om no de. Kong kibele sangsi para senrang lemne kibatu yosngo gijingtu om tang gijingtu kita kibajaklia handrai gidon kinong tu bakhoi dru nang ta ka khin jublai ga ngomno lemne kibakwa lalot ikwa lalot bisu lalot bam judap ya compete ya compare kwa banong pi lada pi kwa banya tho lada pimdon pisa thiet du bon bod ruti ngin wan penot mangin punya tho ngi pi nya di sasaru la biang naya compare baga percay naya kwa lalot kum baga percay ka kwa namara ka ktien jomblai klemong bapin pen i lada don biang no problem tang balada pimdon pat nai pen i gang kum bapi don kwa lalot ki babuat mdei tang babuat kiat don ki babuat nyamru nada buat jisu kham suyahap
buat nyam, buat kentay. Nanti yang buat kiat tu babon kerkom buat spa, buat burom. Kia buat. Kaktiin ke jom belai kong, om tang kata lem ni ki bakran ben. Ke ke jing kran ben, shu kran ben namar baba don tulis ben kran ben. Ke jing kran ke baklem don jing sisa. Kata ka de ke jing kran ben. Uto, kumta. Shu asngau na nore, klem da tip hitip. Ka khana liam kapur ben. Ka abdong ye fi. La fim tip ye ke jing syawat kran. Rai da ka don ka kaktiin ke jom belai kran. Ben bet, kentu, senang, peni, kan kum kaktiin ke jom belai. Lesi mga keren ang niripis ngo mga keren ben, andre nga klem keren ben, nga keren kat kum kaktiin ke jong belai. Kababel ka angkum no. Lemne ki bakwan tam ki biskwan mentoy. Kini ki brio ki beda nakata ka bi kendo yo Jesu ki dai tang ki biskwan mentoy, ki biskwa yo ki biskwa chipen kia ki biskwa chingker ku, andre kem kwa yo nongker ku ki shkwa tang ye chingker ku, ki shkwan mentoy dedep nanta kim ken mau yo Jesu, andre yo Jesu. Uyo yo Petrus wong ya. Ngin yang ngam siya siya bakam jeliu. Try kwa ingi bengin ngam kam jeliu kani ka step. Nang ni kam siya kaman. Ban sngo thu ya ka jing jeliu ka jing iet ka jong blai yangi. Ban sngo thu om tang ya ka jing iet ka jong blai. Henry ban sngo thu ya ka ta ka jing perkat ka jong blai ka bakraw na kam ta jongi ka Bible ka ang bo blai ulong ba kraw. U blai jongi ulong ba ka jing perkat jongu ki kambon ban yu siap jong ka duriao. Ka jing perkat ka jong u na kam ta jongi ka long kambon ya ki siap jong ka duriao. Da shim shikam u siap tang shikam ru phim la nyo shu. Ka no tam ya kita ki jing perkat ki balong kat ka ni ka pertai. Ki siap iwei sembo siap. Kabab hi la ban yo kita ki long iwei ke jing perkat kabab pon ke jong blai na kam ta ke jim ke jong phi la dau blai u perkat na kam ta jong phi nga nget phim don kam perkat shu na kam ta ya la di ya ka ei ka phin bam ya ka ei ka phin di ya ka ei ka phin kop ka met ke jong phi ya ki khon ke jong phi kin im kom no la sha he di na but kin yo kam kom no kin le kom no bu na ni ki sngi ki khuslai ba na mar hai India man ta ka don ke jing hiran nga pet news man la ka sngi i ka Tata company ka lahir, ka Maruti company ka lahir, Ashok Leland managani kila pensange sanpo kendai sngi ke jingtrai, bat kidan ko masyajur ngut kita ki permanent workers, kidan arajar ngut kita ki casual, ki contract workers, la pensange ke jingtrai ke jongki mentaki ayam ki on lek komno. Ngin penbam na kay ki kon. Menta kadangwan ke recession ngam tip yo kawan ke depression satang ka no. Henry nga kwa ban ong ipi bagi jing perkat ke jong blai nam ta jong pi ki kambon ban yu siap ta kadam dan kaman khuslai. Amen. Ka Bible kong bo trai utip yi sngi jong ki bajanai. Ka jing yo ganti ka jong ki kan long bam jukut. Kin mo yo le ra nya ka por ke jing janjar bara ka por jong ka nem sniu kin kedang ong ka tien ke jong blai. Fina puli ka ta na ka sam lai punyo ka dekat ka bakhat pra ka khandai ka kren ni ka ta. Ka Bible ka ong lai punyo ka dekat arusan ka ong bu David ong na do madangan kena do mangan temen ngam pa dio i ba utau ba hok jong blai un krong pu ba un krong pu maru trai utip ye ke jing don kam ke jong pi utip ye ke jing don kam jong pi ke jing perkat jong ukilong ke bakrao ngam kam jeliu ban sungu thu kan no blai perkat nam ta jong pi utip kan no teli ki nyok khlie pi dan Kano teli ki hap, pitip, ublay utip. Menin kasni dan kano teli, mentah kasni pila sum menela hap kano teli utip. Utip, kambaha mau ya pi. Banyak ay kapap pitip, banyalade. Amen. Dan kaman khuslai. Fidan kaman khuslai. Ngam syagani kapap kam jeliu, ban sengutu iki jing perkat ke jong ublay kat no perkat nam ta jong fi. Ngam kam jeliu ru. Ban sengu tu, bau belai ulang start. Ka Bible ka ang ka jing start ka jong belai ka long bon sertap. Kalong ka bon sertap ang kaktin jong belai job lenong ba khatway ka dekot. Ka ban riu do ba khatway ka tu ba u job ang u belai u ba start. Ka jing start jengu ka bon sertap palat ngam laban sempang. Ngam jeliu. Ban sengu tu bau niu belai u ba piwi syakri u de u ba start. Kam lelai ke pertai ke ja kumno ke long kumno. Ngaju phone call be hadu mentaro. Hadu mentang ni of meneswa ban wanang niru. Pastor balai. Ngadai nang tantas nong
Pastor nga kuslay ngam nang yo tia yo dem. Ong pi kuslay ke iba. Naman takikun, ngong balay nam takikun. Ni tu ya thu se pastor, ni day nam day ban shem yu adhar. Ai. Ngala tha jubab tip menta. Kuslay nam tau adhar. Ngong api pi kuslay uta. Ngong api kuslay nam padayak menta kas ni fin poi se ni pastor patip kenya kata. Oh kuslay suai kata. Bas ngulam wirban. Kacu si kacu. Pastor. Wadhar. Petros. Usungu tu ya kejing start kejang try. Ula kongo bat ong ya. Jisu udah nak keling, Petros udah nak keling. Keling ke teli, kejar ke teli. Ong ya ngiya sebab kam jeliu. Baik fitip na. Hakaba kam jeliu. Kadan ka kamba. Amen. Bunsin pak duai, pastor duai. Ledam yu ite ka kamba. Kiong ni pastor. Bila ong ublain jubab, 4 jubab te. Ong kanu sngi lai duai menta. Tang stio. Pigwa no tran jubab no tang stio. Ong ada pun khon pin pun no tang stio la kha. Ong ap kanya kapor. Petros. Ulaya syong at galing badu Jisu. Banun dala poi syatay siya bakam jeliu. Hang tau trayu ong Petros. Nah, edan embat ngasih berjeliu mata. Penyiar nih itu kejar jeng me. Petros. Penyiar kejar. Menemit nih prospet. Jisu me ada nong tong doa kana kum nona me. Ngasngo me dei tang misteri yang ini kali yang cengar me pot sinare. Memut batai su ka kam cengar. Lesi kadan kum kata hapo jeng rek kulen penmi na sentur. Ruang ngat. Ngamngit ya kata. Ngamngit ya ka kabau kenrat wong. Nganong ngat ya ka jabieng. Nganong ngat ya kata ka jeng snowbrew ka jonga. Nganong ngat ya kata ka experience ka jonga. Nganong ngat ya kata ka jeng labriu ka jonga. Nganong ngat ya ka jam ne mitru. Ngan ngat ya kenrat ya ka kabau wong. Haleluya. Believe him bang. Amen. Fin nganyam. Balay Petros ungay na marbuti bude kunrat. Habuduan kunrat wat jule balan. Wale over smart. Teng ile gi pop teng kunrat isi ngale ngau kunrat tu nya i. Try biet yu kunrat. Tang nang gi pastor ngide nang gi beri ngitip lut pile ayu. Wat try biet gi pastor. Dawan akamat pastor deh. Hello pastor. Oh you're right try pastor. Dah light pastor. Ngitip. Mano bapeneran sentur. Ya ki pastor ngitip. Ngakan mau isin Isaac. Kun jengawang. Isaac, sini medan wan sini. Ngayang gam tu kadon kayit nang ni udan setai kadon kenro nang tu. Kulami i bang apet na yit. Ule engah. Usmu tata bangakot yu. Upeneran ni gadur kada. Dawan panah. Papa. Oh don ki Kristen ki bolong kumni. Petros ulah pen kongo uklam penran dur penrandar. Penhap sibit yom yo do kha teladep tanya sajar yang merumnya sajar lang ro ngane. Mula penhap ialah kejar kejong uang ini gintien ani namar ketien kejong metrai. Namar ketien kejong me. Ngas tenat menpulih. Ya kena kebentar. Uang Jisu penhiar itu kejar. Usiman ongko kenrat ngilai-ilai sitom baro simit te ru ngem simlangat hendrai namar kaktin song mengan penhiar ya kejar ke Bible ke orang ni anda kumta kilala le ya kani kilangat bun ba kidokha kijar jongki kilai sedangkat. Setiap la fika ngo ika ketin ka jong blai. Balai fika ngo.
namar fiit yo pinam la ban shuko ngo namar ba ban ong ban shuko ngo babon ki breu ki ko ngo bon ki nong trai ki ko ngo yo malik namar balai budai malik keme penya kali kinya atang bada yo kali ko kerbit bin don malik ko pen tlik sar tlum tlambe Henry yim day ben long gumta Henry bangi it yo malik jongi ukan ra jongi you must jongi ndai tamish ko ngo namar bangi day ban ko ngo Henry ni ko ngo namar bangi it yo amen ko ngo namar haba pi ko ngo namar ba pi it namar pi tip bau day haba pi ko ngo kajar jong jingim jong pi kandap amen Petras ulang beteli Henry ula kongo bagajar jong kala dap bat kala slay bat kala jankat wow musumubang nganget Petras ani uang kumno tiap nem kai ka baca haga jing sisya utrai ule ya kani haga bakampat juja meno Kidok kaki jungat kapor menmiat kambun sin. Henry utrai ule kini haka mensengi. Compare kalau ngomong no ke jing ke jong pi. Compare lagi jing ke ban kat no yo pi. Compare pi long tuli kat no. Compare pi yat ke bakum no ke jing ke jong pi. Renga kwa benong yo pi haka ni ke sengi. Lada pi la penhiar ya ke jar ke jong pi. Kamut aba pi bila yat sebab kam jelio. Ban iet you try. Ban penhap po ya le. Ban pen kongo ya le. Ban pendam ya le. How try. Haka tak jing pen kongo ke jong pi. Haka jing pendam ke jong pi. Haka jing mane ke jing ro ke jong pi so try. Pila penrit ya le. Hang ta ka don ke jing ke khu ke jong try. Ngasu tu ya kata ngayu i ya ke jingker khu ke jong blai nang nongi la sedang bat sanongi la poi menta ngam chu modur ngani thu khanai pi men shwa ngalai rai ko ke studio hang thie poker la ni ong ni kat kani tangan yo sa ni pe gitar ndai utrai menta wai apa gitar kan mau pi ke healing festival ke jongi menshua haga snam bagi sedang nengkong arjar kendai pite babun buriu kat no kan reungot katara ke sengi belai kan reungot pastor Shefa pastor Arvin Kiwan hausnem arjar katwe hasngi poya le sengi Friday Saturday teli be syuki mdan beriu dengan aingo iu belai mentau senam om tangan ni hal wat sti sabar ni haban sinadara bagani kamdei kaniam kani kamdei kata monument kadei ka movement bangikwa ba pi pin im pin long kata ka living organism ba finyat nang ni om shu kum ki breu ki bathli ki breu ki badap ya ka ba pi pin khot lang ki we andala dap kini ka jar u Petras la khot lang ya u Jacob du ne song alim lang shu ka jar kala jankat kini atas adakha Kalakya pelan kejar kerajaan kan tan kan liang kerajaan ngam ada buat nasional miadon pat piladap dak ketin ke jong belayam la piladap dak jingi ke jong belayam dah la jankat sekata kejar ke jim ke jong pi nganget pinlong ke dau je ke jingker ku pinang la ban khotpat ya kita ke Jacob ya kita ke Yohanes syakata ke jingker ku ya ke bau belai la ku ya ke jim ke jong pi amen Kaya kebahagiaan ni, pula khot saya kini kiwai dia. Anda lah dapat jah kini kiwai baru. Kababel keong kum ta anda lale kini. Kilangat bun bak kidok ka, kijar juki kelas dangkat. Kila kawai dia kilok. Kibahaga taki kiwai par kiling ya kabanya rap ya ki. Kini wan bagilan pendap itu kiling baru arteli bal kelas dangam. Tiu seman Petras hablo I kani uladam krop bagi kosil uji sudong kilet no nanga namangalong ubreu ubabab atrai ngalong ubreu ubabab atrai uji sudong yes you are the right candidate setiap mengisung thu bagi long ki breu baduna ngilong ki babab ni pala sintor ki jongi mendai men syele men le Larangi plai ki pop ki jongi ka thing ki jong blai ko ulang ubayai ne ba hok ban map no yangi ban pen kho yangi na kata ka bom hok baro
Taladangi dang ya klim, ladangi dang ya le. Ya kita ki pop ki jingto ki jingbuat. Ya kita ki jing le sangsi prasenrang ki ranglong kentai ka kubor ka bakemen kalong ba utrai ukhat ya pi ban admit ya la de ba pilang ki ba pop ba utrai ukhat ya pi. Amen. Fitiap hadian kan ni. Namar uang along ubreu ba pop. Uji seorang buat no yang ngam melak dari kuan didiet bobiang dengan pelong ya me om syu unong tong doka Henry unong tong beriau. Amen. Amen. Pikwa na melong ginong tong beriau kajilong jung kinong tong doka naginong kwai doka nga i ade hap yo jikai naki kibayay up ting ladat latan pelajang ya doka stai dola thai doka lah klan tu doka lapet pelajang lapet doka kerwach pet kanus ngin pet hadu dawan ken poro fi long kom no tang tu berbau ilok ru kom apa lah di kwai doka terus smit la manam kalok tang sipang rom la manam boleh pasal man isteri ke janjong ani kepa ngaban pecing ni ka di akan penbiang bami ku ma pa bo yo ta kawai li khoi do kha ba de le song wit fi kwa bagi beri kin wan sa hima ka jong belai utrai wangan pelong fi nong tong do kha bara ba fi long kisenran ki jong utrai pilong kong Petros ubam dani ai ba namar ba pipi itu ba Jesu long utrai pi itu ba deu nong kerku ki jing kerku kin bot ya ka jing em ka jong fi shisha David wong shisha ka jing pha ba ka jing snai ka jong me kin bot chilter ka jing em ka jong bangan shong ka yeng ka jong trai junam pin yo ya ka jing kerku ka balang junam ngangai pimi na ka ni ka chaka ka mentah. Let's say if you wan na ka mensim ka batli. Let's say if you wan na ka mensim ka basngosi ka bakuslai. Leni ka don ka ta ka jingte ka jingko ka jim ka jongpi ya ka ba pi pila yak sat dalade. Pila si pila yak sat baro simien. Pi persang ban yo ye henry ka thlisa ado menta. Pimla pimpoi sheiru. Oh ka leng ka mensim ka jongpi. Ka pisa ka ta ka jingmut ka jongpi. Nga kwa banong ye pi bo Jesu wan na ka ni ka sngi wong ai ka leng ka jongpi. Ai ka jing im ka jongpi ka sngi. Ai kat ba pinang ai utrai unang le ki kamba ka jing im ka jongpi. Tat ado pinang ngam kam jeliu bat ba fin poi sakita ki ba kam jeliu bat hang ta fin penhap ye ki jar ki ba thli ka jongpi. Da ka jing ko ngu da ka jing penrit da ka jing pendam ka jongpi. Da ka jing lakloi ka jongpi ya ka ei ka bu trai ong hanta ki don ki jing kerku bat om tang ba fin long kita ki balak kerku henry fin long ru ka dau jong ka jing kerku. Amen. Pi kwa da melong ka dau jong ka jing kerku. Haleluya. Pi kwa melong ka dau jong ka jing kerku. Nganget bo trai udan man le ki kamba ka ne ka sngi ka jing im ka jongi. Bat nganget utrai le bhai ka jing im ka jong phiru. Khnang ba fin wan cha ka jing kala ka ba mod. Ka khtien ka jong bleng ka kwan puli ka ne ka khot ka ba khado. Ba ka ta ka long na ka shitish ki nong rom ka nong ba ar khot ba saw kong. Ni mi nyu ben ye ka ki jing kan rei ka jing sbun. Bar ka jing ya sha ba ka jing sha jem ru ka jong u. Klem da perkhat setia ba ka ta ka jing sbun ka jong u blai ka thau ban ya lam ya me. Sya ka jing kala ka ba mod. Henry kat ba me kum kata ka jing long kata ka donut ka bam kala ba mod. Me kan show ya ladi ya ka jing bitar ya ka ba ka akhir ka sngi ka jing bitar bat ka jing pen pau ka jing bishar hok ka jong blai uban ai nong yo wei pu wei breu kat ba kum kita ki jing le jong o ba bleu le ba yangi u Petros le odiang ya kita ki do kha hado bagi lieng ki jong o ki la jan ngam usno thu uplau ngalong nong pop ka jing kerku ka jong blai ki jing le snai ka jong o kalapan kalaba mod yo Petros pile si pi don na ke jing ele ke jing im ke jong pi yong la yo na im kum ner ka byang hi na mar ngai i ke jing kerku ke jong blai compare pleng la ngale pop ro compare lang la buri ki pop ro compare ngale ki ke le blai kerku ya nga na ka thin jong blai ka ong blai kerku ya pi
namarukwa ya pi pinwan sak jing kala ka mon yo ba lada ka slam than yo ba lada ka dir than ublei un pen pau ya ka jing pitar ka jong bat ya ka jing bishar hok ka jong bo na ai nong ya uta ka kum ta ka jing le jong hallelujah fila ban buat lang ini ka jing tuai bat nga ka di ka por ong try Jesus na ai ngo ya me bami it palat yang ha ngalayos ngo ka ktien ka jong me om tang banga shios ngo hendre nganget ru trai ba melong utrai jong ha melong uken rat jong ha pada do ne ka sngi me pendap ya kita kicing teli kicing em jong ha mele agi kamba atrai bagi jar jong ha kindap titrai daga bor ka jong me daga jing pen sle ka jong me do man sin jong me try ngan long obadap ngan long obadap ngan long obadap try Jesus na do ngene gesni ngan syakri ya me ngan ya ro ya me ngan pla ya me ngan sakhi ya me ngan mane ya me try penon kam ya nga ko mamela penon kam yu Petros penon kam ya nga ro try hallelujah hallelujah hallelujah